Kinongnya abos, kibalit bu ikipat ba hakaleng ki distrik jong kejela ke lapan paw ke jing bitar, bat ka jing benyau bakim shimlayo tang ya ko bandi ne ya kabam ha bakilit on ki breu hakaleng ki benta jong karilom garo. Kinongnya abos kiloong, ba kilanya abet ya bos baru shimiet ban penpoi kipat ba sharilom garo, hendrai on da kila poy kini kijaka ki bor sarkar kila aibam tang ki breu ki buan poi, bat kim shimla ken snap ai kinongnya abos. Bat habai kilit ban pan ka bam bat ko shimladon ki ban yarap ne ban aibam wat habai kilanya akali palat ka khat lai kenta uba amas kar kongor ulong ba kinongnya abos kilha banwan pai thli kpo shkanong ba shlong ka badon pat ki blaspan kliang yu khau ne kinongnya trok ban chatja steng denti badon pat nonongnya abos ubala bam dagaja ka balasa namar balatangan palat kini kinongnya abos kila pharu dak shthi sho menteri rang ba kajala Konrad Kongkal Sangma ban ujor halor kani ke jing sha aleben kinongnya abos bat kila kentu ban chim khialem ke jing e jongki bat ban batha ki officer bakin penbiang lem ka bam na ga benta jongki ba phi litbu gini ki breu nang ni na po nong ba shlong keleng ki district jong kani kajala me khlia haba phi litbu gini ki breu phi mat nem kono no jing e hakpor bangimi nang ni ba ki officer nang ni ki lapan biang ni ka bam ngin bam sitang nanti ndai ai ka ba soksi pat kolong ba habang ni poi pat skati cakapat kolong ba kim penbiang ni ka bam tang umur kim ai ra ta kata ngade ka jing e ka bang ni mat memar ba kum ki driver hi boro simin ngilai nya kali nam ta jong ki ban bo ban poi suk poi san ki ndai habang ni poi sate habang ni pan ka bam ngin yo pat kata ka jing ja thaj ma ndai tang ka bam ru kim kloi ban ai ngi ndai ngi don ngi as ngu pat yui officer nambo padi khasi kentai madam stay tolong i ai ngi ka ja sifoil mengi bam nrungut ngi bam kita kerja ta sakawai pat ka ba sosi kolong ba iwai ni para driver ba ilang ban ngiru haka jing tangan palat imbang seban bam na da kerja ka bala sma ka ba isang nang ni na damiet te kata ka ngade ka jing e ka bang ngimat kum ki driver hapor ba ngeli bo iktigi passenger nang ni stage po atura phi sha pendik e ka lenti ko jong lenti te am ba ngim sha ban pendik po ka lenti ngim sha pendik ka lenti ndai kata ka jing e ka long tang na barba ngim yo e ta ka bam hadu bang nginawan phai biang churu sini hadu ngina poi biang steng lenti banon phai sa shilong ni sa yo pat ban set te ya kata ukhawru habang ngilek ban thiru mjo ban kon ndai sungu pat ikitu ki driver truk ki bawan na po tura kila sosun e ngi ki driver kila ai khaw kelyang ngi bangin set steng lenti hoi habang ngilek ban pan bam yiki habang ngilek ban pan ka bam ndai ki ongi ngi ba ngin ban na keli soi pi ki driver ken ai na kem ai ra ka bam kata ka diga juba bengi yo naki te abang ngi ki pat ngi lawan na shlong ngi la thangan te sobhai ai lam ngi ka bam mo te makiru kitu ki badon hang te po ISBT tura ki ngi ba ngimla ban ai ka bam ngi ban keli so ni ki ba long he abang ngi pantang ka umru kimla ban ai ngi kimla kata ka diga jing e hanus ngi bami na ne te ngi libu spo tura te ngi leit ne stiru ngi ya be to be ngi penpoi jaka be itu ki breu hadu ila jong te ban cha ru mi cha te poi stia pat kapan nang kajaro kim ai nang don ru phai nyu phai depan kim ai depan ko umro ki ko ka don tuwe ong hadi suna tai na po ngili sim kinyit pateng hadu kim ai da ta ka don we ka madam ne ka don at keluar dikasih ka su ai no kumta ki ngbalai tu di ba mari ai tang su phai bam rungut te ngat ngak kembang bam du semua kajau semua ujet ba tam na ne ngasurat ni stiu bu spare mas mo jing habam tu udai ro belak mi snam pan belak sma te kani kapor ka bam tanga kwa ban karpat igi officer mo badai ban in charge bapai kini in charge long ban penbiang lang ka bam nam ta jungi ki driver mar kam dai kam ka basuk bangin nya kali baro simit klembam klemdi te habang ila poy ka jo cakaru ki bendon ka jingki klik nam ta jungi ki driver amman kin kit klik nam ta ki passenger ki bendon ka jingki klik nam ta jungi ki driver umjo kam ki kit klik ki passenger ki belangi la pen poy ki nam ta sete kata ka dai ka jing karpat jong aba kin sim kan jing long kin sim gendon lang kata ka men sim yarap ingiru namar ba baro simit kam dai ka kam ka basuk bangin nya kali nyo pra kan tangin supaya kam dai ka kam ka basuk klembam klemdi te ka wei ka jing karpat ka long ba dalong bala penbiang so ka ba mingi ki driver namar ba driver ki ba kong santam hakmat namar ba pi kamen sim breu baro kat ki badon habos kila syong lo dak ti jong driver ta ka de ka jing kepat ka jong